khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kum ka jingithuh ïa ka jingtrei shitom jong ki ha ka liang ka pule ka puthi, ka Khasi Students Union, War Jaintia Circle, ha ka sien kaba saw, ka la pynkup burom da ka khusnam Mait Shaphrang Academic Award ïa ki 58 ngut ki samla pule ka thaiñ kiba la wan shakhmat ha ki jingpule bapher bapher. Nalor ki samla pule la sam khusnam kyrpang ruh ïa ki riew rangbah kiba la noh synñiang ha ka imlang sahlang kum u Doktor Kermi U Tariang, u Michael Merching, uwei na ki nongshna phlim, Diamond Mickey Lamin, ba la ïoh ïa ka kyrdan PhD ha ka subject Geology. Ïa ka jingïalang pynkup burom la pynlong ha ka 29 tarik ha Syiem Jingsuk Hall Amlarem, ha ka jingïadon lang u kongsan u Shemphang Lyngdoh Mawphlang, Legislation Secretary KSU Central Body, u Symbud kongsan u Bah Lop Pohtam, President Core Committee jong ka War Jaintia Limestone and Boulder Stone Exporter and Miner Association, ki Daloi ba kynthup u Daloi ka Elaka Amwi u Bah Jimmy Well Pyrtuh, bad u Daloi ka Elaka Darrang u Bah Parwa Lamba, bad kiwei kiwei. U samla Shemphang Lyngdoh Mawphlang haba kren u la pynpaw ïa ka jingbynñiew ba duna palat ki samla kiba pule ïa ka civil service, bad u la ong ba bun kiba shong ha ka khet synshar ha Secretariat ki dei beit ki bar jylla. Kumta u la pynshlur ïa ki samla ban minot ha ki jingpule khnang ba kin ïoh bat hi ïa ki kyrdan kiba heh, la ka long ha ki ophis sorkar jylla ne officer jong ka sorkar pdeng. U la kyntu ïa ki kmie ki kpa ba kin pynshlur ïa ki khun ba kin pynleit jingmut noh ha ki kam civil service, namar ki briew la jong ki tip lut ïa ka jinglong jingman, ka duh ka ïoh bad ka riti ka dustur jong ka jaitbynriew, kaba ki briew ba nabar kim tip bad kim patiaw ei ei. U la kyntu ruh ïa ki samla pule ba kim dei ban klet ïa ka jaitbynriew la ki don ha kano kano ka kam kaba ki trei nangne shakhmat. Naduh u snem 1978 la seng ka, ka nongrim jong ka ka long ban kyntiew ïa ka pule puthi. Bad kat nangne ka sngi ngi la kylleng sawdong ki bun sdang ki jingeh, ka jingthmu ïa ka sorkar Bharat ban wanrah ïa ka rel, ka jingthmu ka long ban wanrah ïa ka dkhar nangtei na por. Nangtei na por dkhar shane. Ka jingthmu ban tih ïa u uranium. Bad na ka liang ka seng ka la ïeng rangbah ban pyrshah ïa kine baroh kiba thmu ban pynjakhlia ïa ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei nga shu ong phi, ka jingthmu jong ka KSU hi ka long ban ïada ban don bynta lang ban kyntiew ïa ka pule puthi para Khasi, para doh, para sdang. Hynrei nga shu ong ïa phi, nga shu kynmaw ïa phi ba ka KSU ka seng ruh ïa kawei ka shnat treikam hapoh Delhi. Ngi don ka shnat treikam jong jong hapoh Delhi. Ngi don ka shnat treikam jong jong hapoh Dehradun. Ngi don ka shnat treikam jong jong hapoh Hyderabad. Kaei ka jingthmu? Hangtu ngi don ka jaitbynriew ba ngin ïada ïa ka jaitbynriew jong jong ha ka jingthaiñ. Hynrei ka jingthmu jong ka seng ka long beit namar ba kin sa don na ki para doh para sdang, kin sa donkam ban seek admission, ban wad admission ha kumtu ki jaka. Khamtam hapoh Delhi, ki nongbah Delhi, ki don ki university kiba pher bapher, kine ki coaching center kiba pher bapher, haba ïadei bad ka IAS, IPS. Kum hapoh Dehradun, kine ka long famous bha haba ïadei bad ki forestry. Hapoh Hyderabad, hapoh Bangalore, kine ki bun bha ki nursing institution hangtu. Ka jingthmu jong ka seng ban Ban buh ïa ki shnat treikam hangto ka long ban pynsuk ïa ki phra samla jong ngi. Ba lada ki donkam ban wad jingtip ngi la don lypa hangto. Te nga ba dei ba kita ki samla kiba kan crack ne ban pass ïa ka civil service exam, naduh ka Indian Police Service, naduh ka Indian Administrative Service. Ngi ha ki snem kiba la leit, ha ki snem 1880, 90 teng teng, jaitbynriew ki bun bha kiba mih kum kine ki officer, ki bun ha ki por, naduh ki IPS ki bun kiba pass ha ki snem 80, 90. Bad katba nang shai ka jaitbynriew, ngan ong shaei lut ki jah kita ki samla kiba wan shakhmat ha ka ïing bad kine ki, bad ka post. Namar ka jait samla ba sngewthuh ban ïoh ïa ka kyrdan IAS, i dei i kong Isalanda Laloo, kata ka dei ha u snem 2011. Nangta naduh 2011 ym shym la don shuh ba pass ïa kane ka exam. Te nga sngew ban kyntu ïa phi. Ka jingkyrkhu jong ka seng na ka por sha ka por, wat la kane ka jingkyrkhu burom ïa phi, i dei ba dei eh ba ïa ujor ba ka jingtrei shitom jong phi. Hynrei ka jingkyrkhu jong ka seng ban wan shakhmat ban pynlong ïa kane ka program ka long ban pynthikna ïa phi ki samla ba phi don kano kano ka jingeh na ka liang ka seng, ka long kaba kloi ban ïadon bynta lang bad phi, ban ai ka kti kadiang, ban ai ka kti kamon na bynta ka jingïaid lynti jong phi ba phi ïoh ïa ka soh. Chiang. Ki khynnah klas 10, ki khynnah klas 12, ki khynnah graduate. Ki don ha kawei ka klas, ym duna ïa ka 50 lane 100. Hynrei na ka 50 lane 100, ki don tang kumba ar ne lai ngut kiba ïoh ïa ban kheit ïa ka soh ba thiang lane ban ïoh ïa ka kyrdan ba shakhmat. Hynrei itu bym ïoh, bym shym mut ba ki la kiew. Kane ka AIIMS nga kwah ba kan don ha phi, ba phin ïa challenge, ba phin long ruh ki khlur kari lashai sngi, ki nongïalam lynti, ki kyrdan bapher bapher, kumba ki la ïohsngew lyngba u President, ba pynïasngew ïa ngi, bym pat don ki trai, ki trai bun. Bun sien kiei kiei ki jingmih ha ka jingbym ïasngewthuh, ka dei ba ngim ïoh ïa ki briew la jong. Hynrei nga ong ban, nga sngew ban ong, ngi dei ban sarong ha la ki jong, ngi dei ban ïeng ha la ki jong ki kjat, ba ngin nang lah ban kyrshan ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ko KSU, ïaid shaphrang AIIMS slem, march shaphrang khlur kari. Khublei shibun, jai Hind. Mane ha kano kano ka thang bynta, na ka bynta ka jingbha lang, na ka bynta ka jingïaid shaphrang ha kiei kiei baroh. Te kumba ka long ka dei ka mut march shaphrang, ka jingkyrkhu jong nga ïa ki khynnah ka long ba phin march shaphrang, phin long ki khlur. Phin long ki khlur ha ka pule puthi.